Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien pat. Te ha kane ka video kaba mynta, ha kane video mynta ngan ïakren ha kaba ïadei bad kine ki post kiba la jong MPSC, ngan batai khyndiat kitu bad ruh na bynta kitu kiba donkam jingïarap ban pyn apply mo. Te shuwa ban poi kita, te nga kwah ban ai khublei biang sa shisien pat ïa kitu kiba la support ïa nga na ka por sha ka por, kiba la shait thied jingthied online lyngba ki link kiba nga buh hapoh kane kaba mih beit hapoh ka YouTube lyngba kane, lyngba Flipkart ne lyngba ka Myntra lane lyngba ka Amazon pat de, ka dei lyngba hapoh ka description. Te lada phi kwah ban support, phi lah ban click lyngba ki link, te phi thied kino kino ki tiar kiba phi kwah ban thied, phi lah ban search, katba phi search, thied kot ne thied juti ne thied kano kano, te kan ïarap ïa nga ba ngan ïoh commission kita ki jingthied tiar ki jong phi. Te ka shong ha ka mon ka jong phi kita. Te shuwa ban poi biang shisien te, ha kane ka Borsing Syiem College, Sait Sohpen Sohra, ka la plie admission na ka bynta BA Honours bad BCom Honours. Ka form available hapoh CTTC Sohra. Lane phi lah ban contact kine ki number kiba la ai hangne, lai saw tylli. Kane ka dei jong u snem 2025, 2026. Te kitu kiba kwah ban leit pule hangne te phi lah ban leit shim ïa ki form, lane ban contact ki number la ai hangne. Te mynta ngi ïa poi ha kaba ïadei bad kane ka video, nga shna mynta namar ba ki bun bha kiba kylli, te nga hap ban pynshai bad ban ai jingpynshai shuh shuh. Ha kaba ïadei bad kane ka MPSC, kine ki post kiba lait nga la batai shisien jong ka LDA pass class 12 bad jong ka typist pass class 10. Te peit ka typist phi ym donkam certificate typing re, ym donkam computer re, tang ba ka criteria ka long ba kin phah shuwa da ka typing test, ka mut ba ki ai 30 words per minute, ha ka 1 minute khlem dep 30 word per minute sken. Te lada phim dep kata mut phi khlem lah re ban qualify bad phin ym ïoh re ban poi sha ka jingthoh exam, ïa ka written examination. Te lada phi lah, phi poi sha ka written examination, phi leh bha written examination, mih merit list, direct phin ïoh ïa ka kam, ym don interview re ïa ka typist. Te kynmaw ba. Te mynta ka LDA pat de, ka dei pass class 12, katu ruh ym donkam computer re, ka dei direct tang ka exam. Phi lah ban score bha ïa ka exam, na ka 300 mark, phi lah ban score bha, te phi poi direct beit sha ka personal interview, te lada lah bha, phi la ïoh beit direct ïa ka kam. Shu long beit kumta. Ban ki don ki bym pat sngewthuh ruh mynta ruh. Te kiba apply pat de, kynmaw mo kiba apply. Naduh mynno nga la dep ban ong, nga la dep ban shna video na bynta katu ruh, namar ba nga la shem ïa lade bad nga la bun kiba nang wan shi wan kylli biang ïa nga. Ki ong ba nga la dep siew tang ba hapoh, ynda la peit shapoh ka thoh fees not paid. Ma ym pat siew pisa tang ba pisa la shah deduct. Te haba ïadei bad kane nga la dep ong ba wat nym siew lyngba ka GPay. Lada phi dei DSC ne MPSC ruh, wat nym siew GPay lane scan QR code, wat nym siew ba kan ym, ka pisa kan deduct beit tang ba hapoh ka application pat de kan thoh beit fees not paid. Te ïaleh ban siew beit da ATM lane net banking, kita ar tylli. ATM card lane net banking, lada phi kwah ba phin ym loss re ka pisa, la don ba wan message ïa nga ar ngut, te ki la loss ïa ka pisa, la dei 160 kawei ka post, ar tylli 320 la shu loss. Te lada ki dei kiba nang ban phah email shapoh MPSC, ma ka dei jong MPSC, te kin reply, phi lah ban return back biang, phi hap show ka proof, tang ba ka shim por ki bym nang te ka jynjar, te ka daw ba haba siew beit direct lyngba ka ATM card lane ka net banking. Te na ka liang ka jong nga ruh ngan ïarap katba lah ei ïa kiba shaniah mo. Nga la shait pynïa apply bun bha, ym dei re tang mynta ba ong, te nga la shait apply bun bha. Te tang ïa kiba shaniah, kiba kham donkam, kiba kham sah jngai, lane kiba jngai ne ki ban leit cyber, ma ka shim por ki ban leit shane shatai. Te nga ïarap hi ban pyn apply na bynta ki kam, na bynta kine ki kam. Te MPSC ngan ïarap ban pyn apply. Te na bynta ka MPSC ngan buh kane WhatsApp number. Une WhatsApp number long beit tang ban message. Ym dei ban call, ym dei ban ei, te ngan reply beit tang kiba dei ban reply. Namar ki don kiba kylli man da kiwei ki jingkylli, te lada nga don por te nga lah ban reply, lada ngam don por te ngam lah ban reply, wat nym sngewsih ei namar ba la bun palat ki message te nga donkam bad jong lade te ngam lah re ban peit sah ban reply sah baroh, te la ki jong jong ki jingshem nga la shem bun kiba ïoh kylli detail, kylli kumta, o phi thok kumta kumta, te lada phi shaniah sa phah, lada ym shaniah te nai phah re. Te tang katai kawei nga shu kwah tang ban ïarap ïa kiba lah ei mo. Te ka bai application jong kitu ka dei beit 160 kawei, 160, te nga shait shim beit 50 lane 30 kumtai. Ka shong katkum, ki don kiba ym pat dep register, 50 beit ap shim nalor kata ka bai application, te don kiba shim 30, don kiba shim 50, ka shong katkum ka ayu. Te na bynta ka SSC pat de nga jynjar bha, lah te lah hi tang ba nga jynjar bha namar ba katkum ka jingshem. Te ïa kiba la kham nang da nga batai kumba nga la dep ban batai, ka suk bha ba kin apply hi na phone. Ym donkam re ban lut pisa, ym donkam re, kato ka dei free. Te mynta ka MTS ka last date ka dei 24 tarik July. Te ha katu namar ba nga da pyn apply ma nga, phi hap log in biang phi ha ka apps, My SSC apps. Hangtu phi hap leh biang kumjuh kumba leh ma nga hi, tang ban shon dur. Te sa submit, te ka long easy bha, te ka jynjar ïa nga ba ban pyn apply namar ka long kumba phi apply hi na lade, te pyrshang hi ban apply na lade, te lada phim nang re ban apply na lade, leit beit shapoh cyber, namar hapoh cyber kin shon dur live photo beit hangtu hi, te ka suk namar da phi don lang shon dur hangtu hi. Te tang nga pat de nga da apply online la ka jong pat de, phi hap shon dur lyngba ka phone, online hangtu live photo. Te da phim nang ka jynjar ïa nga ban batai, ka shim por bha, te ka bam, ka shim noh ïa ka por ka jong nga. Te haba dei jong kiwei ki post ruh nga sa ïaleh hi katba lah ban ïarap kat ka jinglait por ka jong nga. Te une u number ba nga la buh hangne, un dei beit tang na bynta ban ïarap ban apply kam, kiba donkam. Te ki don kiba kylli kiwei kiwei, la nga lah ban reply, nga reply, da ngam lah wat nym sngew ei ei, namar ba la bun, ki bun palat kiba phah message ba kumne kumtai, kumne kumtai mo. Te kita nga don batai jong SSC, jong MPSC mo, te DSC mynta ym pat lait ei re. Te katu jong ka IB ruh, katu dei tang kiba kwah shisha mo, namar ba ka rem ka bai registration ka dei haduh 550. Te ki hap biang bha ban ïoh, te lada lah bha ba leit beit shapoh cyber ban long ban don lang bad phi ban suk ban apply ki jingdonkam ki detail ei baroh. Te ki don bun bha kiba nga hap ban jubab, te namar ba kine ki por, shi taïew shi taïew tam, leit jingleit, te ngam da ïoh por bha ban peit lane ban pyllait ki news kiba ei, te ma ngan ïaleh katba lah hi ha ki jinglait por jong nga ba ngan ïaleh ban pyllait. Haba dei bad jong ka Agniveer, te ki la dep thoh exam, te ngan sa check ka, hato la ïoh ne em kita answer key kiei kiei baroh, te lada ïoh te ngan sa pyllait hi katba lah. Haba dei jong Meghalaya Police namar ka shim por bha ïa nga ba ngan ïoh, te wat nym soi ei, te lada nga ïoh por ngan pyllait beit katba nga lah ban ïoh por ngan pyllait. Te ïa sha katba lah kaei baroh ki information kiba nga ïoh ngan ïaleh beit ban pyllait katba nga lait por. Te wat nym soi ei kata, bad khublei shibun eh na bynta ka support ka jong phi na ka por sha ka por. Te wat nym soi ei kino kino ka jingduna na ka liang ka jong nga ruh, te ma nga pyrshang hi ban pynshai bad ban ïarap katba lah ei na ka liang ka jong nga. Te tang katne hi kine ki jingpynshai kane ka video. Khublei shibun.